shisien biang nga dap da ka jingkmen ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por bad phi. U Blei u long babha na ka por sha ka por bad u ai ïa ngi ka lad ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong u ha kine ki sngi kiba khatduh hapdeng ka jingsniew ka jinglong jingman ka pyrthei ka jong ngi kumne. U Blei u khot ïa ngi ba ngin shahshkor ban pynleit jingmut na ka bynta ka ban ïarap ïa ngi ban san ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Te hashwa ba ngin ïa sdang ïa ka jingïapule ka jong ngi nga khot sngewbha ba ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka khyllipmat A Trai, kano la pyndap ïa nga da ka jingkmen ba nga lah ban ïeng ha kane ka por ban ïasam ïa ka ktien ka jong me. Nga long uba pop, nga long uba thylli, ngam don ei ei na lade A Trai, hynrei ai ka jingstad Blei bad ka jingkyrkhu ka jingisynei ka jong me kan long halor jong ngi ha kane ka khyllipmat katba ngi pule ngi puson ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu A Trai ha kane ka khyllipmat ïa kane ka por kaba ngin pule ïa ka ktien ka jong me, pyndap ïa ngi da u Mynsiem jong me A Trai, ngi lah ban ïasam ïa ka ktien ka jong me sha kiwei. A Trai, map ïa ki pop kiba bun ha ka jingim jong ngi. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka por shaphang ka briew harud ka pung. Ka briew harud ka pung. Ka jingïathuhkhana ka jong u Jakob hadien ba u la phet noh na u Esau, u hynmen jong u, hadien ba u la shukor ïa u hynmen da kaba thok ban ïoh ïa kata ka jinglong hynmen. Te ki kmie ki kpa jong u ki la phah ïa u ban phet noh sha ka ïing ka jong u Laban. U Jakob u la poi sha ka jaka, sha ka shnong kaba u sah u Laban u kñi u jong u. U Jakob u la ïakynduh ïa ka Rakhel kaba long ka tnga ka jong u, kaba long ka lok kaba ïeit ka jong u. U Jakob u la ïakynduh ïa kane ka Rakhel, lada ngi pule ha ka lynnong kaba 29 na kitab Jenesis, 9 haduh 12 ki dkhot, phin shem ba u Jakob u la kynduh ïa ka Rakhel da ka jingkmen. U la ïohi ïa ka jingbhabriew jong ka Rakhel ha kane ka pukri um, harud jong kata ka pung, kata ka pukri ba ki ai um ïa ki langbrot, ïa ki jingri ki jong ki. Hangne u la shem ïa kata ka first love ka jong u, ïa kata ka jingïeit kaba nyngkong ka jong u. Te u la shoh jingïeit ïa kane ka Rakhel. Bad u Jakob u la thaw, u la tei, u la pynbha ïa kane ka pung ban ai um ïa kine ki langbrot. Bad kumta, ki nongthoh bad ki stad Baibl ki ong ba kane ka pung ka dei kata ka pung ha kaba u Jakob u la shna bad u la ai ha u Joseph, kaba ngi shem ba ka don haduh ka por kaba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei bad u ïakynduh ïa kawei ka briew harud jong kane ka pung. Ngin ïa peit mynta ïa kawei pat ka jingïathuhkhana jong kawei pat ka briew ha ka Testament kaba thymmai, kaba u Jisu u ïakynduh ïa kane ka briew harud jong kane ka pung. Kane ka dei ka kynthei nong Samaria. Ha ka Gospel na u Ïoannis ngi shem ïa kane ka jingïathuhkhana ha ka lynnong kaba 4, ngin ïa peit na ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: U la ïehnoh ïa ka Judia bad u la leit pat sha Galilaia. Te ka la dei ïa u ban leit lyngba ïa ka Samaria. U la poi namar kata sha ka shnong ha Samaria ba khot Sikhar, hajan kata ka khyndew ïa kaba u Jakob u la ai ha u Joseph u khun jong u. Te hangta ka la don ka pukri u Jakob. U Jisu namar kata ba u la thait na kata ka jingleit u la shong thait kumta halor kata ka pukri. Te ka la long hamar kaba 6 baje. U Jisu u la ïaid lynti bad ki synran, ki la mih noh haba don ka jingïapyrshah jong ki Pharisi bad ki nongïalam jong ka niam Jiw. U la mih ban leit noh sha Galilaia, ban leit ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïalap ïa ka gospel, ban leh ïa ki kam bah. U Jisu u la ïaid lyngba ïa ka shnong jong ki Samaria, ka jaka kaba ki Jiw ki kiar ban ïa ïaid, ban ïa juh, ban ïa jan. Namar la kheiñ ïa ki nong Samaria, ki briew kiba la kyntait na ka imlang sahlang jong ki Jiw. Te U Jisu u la poi ha kane kawei na ki shnong jong ka Samaria, kane ka shnong kaba ki khot ka Sikhar. Hangta ka don kata ka pung, kata ka pung jong u Jakob kaba u la shna bad u la tei ban ai um ïa ki langbrot kiba ngi la pule mynne. Bad nangta, u Jakob u ai ïa kane ka pung ha u Joseph u khun u jong u. Te hangne u Jisu u la thait ka jingïaid lynti kaba shiteng sngi. Ka dei ha ka por kaba 6 baje ka jingkheiñ jong ki Jiw, ka mut ka dei ha ka por shiteng sngi, ha ka por mynsngi, ba ka sngi ka la shit, bad ki synran jong u Jisu ruh ki la thait, u Jisu u la sliang um. Bad ki synran ki jong u Jisu ruh ki la thait bad ki la kwah ban bam jingbam. U Jisu u la shong thait harud jong kane ka pung ha ka por shiteng mynsngi. Ki don katto katne ki mat kiba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka khyllipmat lyngba ka jingïapule ïa kane ka story jong kane ka nong Samaria bad u Jisu. Ka mat ba nyngkong nga kwah ban ïasam bad phi ka long ba u Jisu bad kane ka briew baroh arngut ki donkam ïa ka um. Ka dkhot ba 7 ka ong, kawei ka briew na Samaria ka la wan ban tong um. U Jisu u ong ha ka, to ai ha nga ban dih. Ngi ïohi hangne baroh arngut ki donkam ïa ka um. Ki donkam ban pynjah sliang ïa lade. Ka nong Samaria ka la wan ban tong um ïa lade, ban dih, ban shet, ban tiew bad ban sait ban khlieng ki jingdonkam ha ïing. U Jisu ruh u la sliang um ha kane ka khyllipmat bad u la kwah ban dih um, namar ba ka jingsliang ka la trei, namar ka jingïaid lynti ka long kaba jngai haduh shiteng sngi. Te ka Baibl ka ong ba ki synran jong u Jisu ki la leit noh ha ka dkhot kaba 8, ki la leit noh ban ïathied jingbam sha kiwei pat ki shnong. Namar ba ki la ïathait, ki la ïathngan bad ki la kwah ban bam jingbam. Te kata ka briew kaba long kata ka nong Samaria ka ong ha u Jisu, kumno me uba dei u Jiw, me pan ban dih na nga kaba long ka nong Samaria? Namar ki Jiw kim ju ïalok bad ki nong Samaria. Kane ka nong Samaria ka la ithuh ïa u Jisu na ka rukom riam ka jong u. Kane ka briew ka la ithuh ïa u Jisu na ka rukom phong ka jong u. Te kane ka briew ka la sngew lyngngoh ba kumno une u briew u ïakren bad nga, uba dei u Jiw, namar ba kim ju ïakren, kim ju ïa khublei haba ïakynduh sha ïew sha hat ha ka jingkhaïi pateng ka jong ki, bad ka long kaba sang ïa ki ban ïakren iwei ïa iwei pat hapdeng ki Jiw bad ki Samaria. Kine ki baroh arngut ki donkam ïa ka um. Bad ngi ïohi ïa ka dialogue kaba u Jisu ba un sa plie pat ïa kane ka briew. Ngi ïohi ba hangne ka don ka jingïapher ka jong kine ki ar kynhun ki briew, ki Jiw bad ki nong Samaria. Balei ba don ka jingïapher hangne ki Jiw bad ki Samaria? Ha ka por kaba mynshuwa, hadien ba u Solomon u la long syiem jong ki Israel, u dei u syiem uba lai jong ki Israel, bad ka hima jong u ka la ïapait noh hapdeng u Jeroboam bad u Rehoboam. Ba ka hima Juda ka don ar jait ki briew, ka jait Juda bad Benjamin, kiba don ha ka nongbah Jerusalem, bad 10 jait ki khun Israel ki don ha ka nongbah Samaria. Kane ka nongbah Samaria kaba long ka nongbah kaba ki syiem bad ki nongïalam jong kine ki 10 jait ki khun Israel ki la mane blei thaw, ki la mane ïa u blei Baal, ki la mane ïa ki blei jong kiwei pat ki ri kiba mane blei thaw. Bad U Blei u la shah ïa ka hima Assyria, ka nongbah Nineveh, ka la wan ban pynjot ïa kane ka nongbah Samaria ha u snem 722 hashwa U Khrist. Ba kane ka ri Assyria ka la pynjot ïa kane ka nongbah, ka la kem ïa ki kum ki mraw, bad ka la pynsaphriang ïa ki sha kylleng ki jaka, bad ki la ai ïa ki tnga jong ki, ïa ki lok jong kine ki briew ban shong da kiwei pat. Bad ki la wallam da kiwei pat ki jaitbynriew ban shong ha kane ka nongbah Samaria. Ki dei kiba mane blei thaw, bad kumta kim don jingtip shuh ïa U Blei uba shisha. Ki long ruh shiteng ki Israel bad shiteng kiba mane blei thaw. Kata ka jingmane blei ka jong ki, ki la khleh lang bad ka jingmane blei thaw. Bad kumta ka long kaba sang ïa ki ba kin ïa juh ïa jan bad kine ki Jiw kiba na ka hima Juda. Te haduh ka por jong U Jisu, kane ka rukom practice jong ki ka dang treikam. Bad ki da ïa pynjngai iwei na iwei, kim kwah ban ïa kynduh, ban ïa khublei ïa iwei ïa iwei pat. Te hangne ngi ïohi ba U Jisu u kren ïa kane ka briew ha ka dkhot kaba 10, u la ong ha ka, lada pha la ithuh ïa ka jingai ei jong U Blei bad uei u long uta uba ong ha pha, to ai ha nga ban dih, pha hi phan da la pan na u keiñ, te un da la ai ha pha ïa ka um kaba im. Kata ka briew te ka ong ha u, ko Kynrad, mem don jingtong ei ei, kane ka pukri ruh ka long kaba jylliew. Namar kata nangno me ïoh ïa kata ka um kaba im? Kane ka briew ka la sngew lyngngoh namar U Jisu u kren shaphang kawei pat ka um. U Jisu u plie ïa kane ka dialogue ban ïakren bad kane ka briew, ban plie ba kan sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka jingim ba kynja mynsiem jong ka. Bad ka la kylli pynban, nangno men ïoh ïa kata ka um, haba tang ban tong na kane ka pukri ruh mem don jingtong? Hato me kham khraw ma me ban ïa u kpa jong ngi u Jakob, uba la ai ha ngi kane ka pukri bad uba la dih ruh na ka, ki khun jong u bad ki jingri jong u? U Jisu u la ïathuh bad la ong ha ka, u briew baroh uba dih na kane un sliang. Hynrei uno uno ruh uban dih na kata ka um kaba ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba ngan ai ha u ka long ka pukri, ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. U Jisu u ong ba kata ka um kaba ngan ai kam dei kaba long kum kiwei ki um kiba ngi lah ban ïoh na kiwei pat ki tyllong, na kiwei pat ki pukri. Kata ka dei ka um jong ka jingim. Ba u briew un ïoh dih na kata ka um, un ym sliang lano lano ruh. Kane ka briew ka la pynhun ïalade, ka la wad da ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ngi baroh ngi wad da ki jingsngewbha jong ka pyrthei, ngi la pyrshang ban dih na ki pukri jong kane ka pyrthei. Ngi la pyrshang ban pynhun ïa la lyngba ki jingsngewbha, ki jingkwah brai ha kane ka pyrthei, khlem da wad na kata ka tyllong, ka um jong ka jingim kaba U Jisu u kular ïa ngi ban ai. Bad ngin ym lah ban hun lano lano ruh. Hynrei dei tang kata ka um kaba U Jisu un ai ha ngi, ngin don ka jinghun ha ka mynsiem. Ngin don kata ka jingtngen ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi la pdiang ïa kata ka um kaba U Jisu u tyrwa sha ngi, ngin long kita ki briew kiba dap da ka jingkmen. Ngin long kita ki briew kiba pher na kiwei pat ki bym dih na kata ka tyllong um ka jingim kaba U Jisu u la tyrwa sha kane ka briew. Te kane ka briew ka ong ha u, ko Kynrad, to ai ha nga na kane ka um ba ngan ym sliang lymne wan shane ban tong. Kane ka briew ka da kwah, ka da thrang shisha ïa kane ka um jong ka jingim, ba kam donkam shuh ban wan tong na kane ka pukri. Kane ka briew ka pyrkhat ba kata ka um ka dei ka um jong ka jingim, ka um kaba kynja doh, kaban dih, kaban tong, kaba U Jisu un ai ha ka. Hynrei kata ka um kaba U Jisu u la kular hangne kam dei ka um kaba ngin shu leit tong. Hynrei kata ka um kaba shalyndet jong ka jingim bymjukut. Ka don ka jingkyrmen ïa iwei pa iwei na ngi. Ki briew kiba la jngai na U Blei kum kane ka nong Samaria. Ki briew kiba la sakma, ki briew kiba la im ha ka jinglong ka jingim jong ka pyrthei. U Jisu u tyrwa ïa ngi ïa kata ka um jong ka jingim kaba bymjukut. Ba uno uno u briew uba wan sha U Jisu un ym sliang shuh lano lano ruh na ki jong ka pyrthei, lada ngi aiti ïa lade sha U Blei bad ngi tong, ngi dih na ka pukri kaba U Jisu u tyrwa sha ngi. Ka jingkular U Jisu ïa ka um jong ka jingim na ka bynta kane ka briew. U Jisu ruh u lah ban tyrwa ïa ngi ïa kata kajuh ka um jong ka jingim lada ngi wan sha u. Kaba ar, ngi ïohi hangne ba U Jisu u tip ïa ka mynnor jong kane ka briew. Haba kane ka briew ka la ong, to ai ha nga ïa kata ka um ba ngan ym sliang ban wan tong shane, U Jisu u la plie pat ïa ka dialogue. Ha ka dkhot kaba 16 ka ong kumne. U Jisu u ong ha ka, to khie leit khot ïa u tnga jong pha, to wan shane. U Jisu hangne u tip ïa ka jingim kaba rieh ka jong ka. U tip ïa ka mynnor ka jong ka. Kaei kaba ka la leh, katno ngut ki tnga ki jong ka ba ka la ïashong, ba ka la ïathiah. U Jisu u tip ïa ka jingim ka jinglong ka jong ngi ruh kumjuh. U Jisu u tip ïa kaba rieh ka jong ngi. Haba dum haba shai, ka paw tyngkyrneiñ ha khmat jong U Blei, kaei kaba ngi leh kaba bha lane kaba sniew. Kumba U Jisu u tip ïa ka jingim jong kane ka briew, u tip ïa ngi ruh kumjuh. U Jisu u ong, to khie leit khot ïa u tnga jong pha ban wan shane, ba baroh ki donkam ïa kata ka um jong ka jingim, ba ma u ruh u donkam ïa kata. Namar une u briew ruh um da dei u tnga uba shisha jong ka. Kane ka briew ka la ong ha ka dkhot kaba 17, kata ka briew ka la ïathuh bad ka ong, ka la ong, ngam don tnga. Kane ka briew ka la len ha khmat jong U Jisu ba ka pyrshang ban buhrieh ïa ka jingim ka jong ka, ka pyrshang ban buhrieh ïa ka history ka jong ka, ïa ka mynnor ka jong ka. U Jisu u la ong ha ka, pha la ong ïa kaba dei, ba ngam don tnga. Naba san ngut ki tnga pha la ïoh, bad uta uba pha don mynta ruh um long u tnga jong pha. Ïa kane pha la kren kaba shisha. U Jisu u ïohi ïa kane ka briew ba ka la don san ngut ki tnga mynshuwa, bad ka la ïa shong, ka la ïa kynduh ïa kine ki san ngut ki shynrang, kiba shu wan shu leit, kiba sah tang shibit por bad ka tang ban pynsngewbha ïa ki jingkwah brai, tang ban pynsngewbha ïa ka doh, bad kim dei kita kiba da ïeit shisha ïa ka. Ka la don mynshuwa san ngut ki tnga, hynrei uta uba ka don mynta ruh, U Jisu u ong, um dei u tnga jong ka. Ka mut um dei u lok trai jong ka, u lah ban dei u lok jong ki briew. Kane ka briew ka dei ka briew kaba klim, kane ka dei ka briew kaban leh nuti. Kane ka briew ka la long kaba don shibun ki lok. Te kane ka briew ka la ong ïa U Jisu ba kam don u tnga. Hynrei U Jisu u tip ïa ka. U Jisu u tip ïa ngi. Ngi pyrshang ban buhrieh kumba long kane ka briew ïa ki jingleh ki jong ngi, ïa kaei kaba ngi leh ha kane ka pyrthei, ïa kaei kaba ngi leh ban pynsngewbha ïa ka doh ka jong ngi. Ngi pyrshang ban buhrieh na ki briew, ngi pyrshang ban buhrieh na U Blei. Ngi leh ïa ki kam kiba sniew, ngi leh ïa ki kam kiba bymman. Ngi pyrkhat ba ym don ba ïohi, ym don ba tip ïa ngi. Hynrei ka bneng ka buh record, la buh jingthoh ïa ki jingleh ki jong ngi. Hynrei U Jisu u tip ïa ki jingleh ka jong ngi. U Jisu u tip ïa ki jingleh kiba rieh bad kiba ngi ju leh man la ka por. U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin phai sha u. U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin kylla kaba mut, ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka um jong ka jingim kaba bymjukut. Lada ngi la sngewthuh, ngi tip ba U Blei u ïohi bad u tip ïa ki jingleh ki jong ngi, ngin jin da la phai sha u, ngin jin da la kylla kaba mut, bad ngin wad ïa ka khmat ka jong u, bad un pynim ïa ngi na ki lynti pop ki jong ngi. Ka mat kaba lai, kwah ban ïasam bad phi hangne, ba U Blei u wad ïa ki nongmane ba shisha. U Jisu u wad ïa ki nongmane kiba shisha. Naduh katu ka por haduh kine ki por kiba mynta, U Jisu u wad ïa kita ki nongmane kiba shisha. Lada ngi peit hangne ha ka dkhot kaba 19, hadien ba U Jisu u la ïakren ïa ka jingim ba rieh jong ka, kane ka briew ka la ong kumne. Kata ka briew ka ong ha u, Ko Kynrad, nga sngewthuh ba me long u nongïathuhlypa. Kam kwah shuh ban ïakren bun ktien ïa ka jinglong jingim jong ka, ïa kata ka mynnor, ïa ka history ka jong ka. Ka ong, nga tip ba mynta me dei uta u nongïathuhlypa. Ka ong ba ki kpa jong ngi ki la ïamane Blei halor une hi u lum. Phi te phi ong ba ha Jerusalem ka long kata ka jaka kaban mane Blei. Kane ka briew ka la pynphai pat sha kawei pat ka mat, ba shaphang kata ka jingmane Blei kaba jingïapher hapdeng ki Jiw bad ki nong Samaria. Ki nong Samaria ki mane Blei halor u lum, ha u lum Gerasim, ba ki don ïa kata ka jingmane Blei thaw halor jong une u lum. Bad ki Jiw pat ki mane ha Jerusalem halor jong u lum Seion. U Jisu u la ïathuh ha ka, Ko ka briew, to ngeit ïa nga ba ka por ka jia ba phin ym mane ïa U Kpa halor une u lum lymne ha Jerusalem. U Jisu u ong ba ym tang ba ki briew kin wan mane Blei halor une u lum lane ha Jerusalem ha u lum Seion. Hynrei ka por kan poi ba kin ym mane Blei shuh ha kine ki ar tylli ki lum, namar ba U Blei u don ïa ki jaka baroh. Ka Baibl ka ong kumne hangne ba U Jisu U ong hangne ha ka dkhot kaba 22, phi ïa mane Blei katkum kaba phim tip, ngi ïa mane Blei katkum kaba ngi tip, naba ka jingpynim ka long na ki Jiw. U Jisu u kren ïa kane ka briew. Kane ka jingïakren u Jisu bad kane ka briew, ka plie, ka ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kata ka rukom mane Blei ka jong ngi. U ong, phi mane Blei katkum kaba phim tip, katba ngi mane Blei da kaba ngi tip. Namar hangne u Jisu u ong ba ka jingpynim ka wan nyngkong na ki Jiw. U Jisu u la wan na ka jaitbynriew Jiw ban pynim ïa ka pyrthei, bad kumta ban khot sha kiwei ba ka gospel ka wan shuwa na ka jaitbynriew Jiw. Hynrei ka por ka jia bad ka long mynta keiñ, u Jisu u ong. Ka por ka dei mynta keiñ, haba ki nongmane Blei kiba shisha kin mane Blei, kin mane ïa u Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha. Naba u Kpa u wad ïa kiba kum kita ban mane ïa u. U Jisu u wad ïa ki nongmane kiba shisha ha kine ki sngi kiba khatduh. U Jisu u wad ïa ki nongmane kiba shisha ha kawei pa kawei ka pateng bynriew. U Jisu u kwah ïa kane ka briew ka nong Samaria ba kan wad ïa U Blei, ba kan wad ïa uta u Kpa, ba kan mane ïa U Blei da kaba tip ïa ka jingshisha. U Jisu u wad ïa kita ki nongmane kiba shisha, kiba don ka jingthrang ban mane ïa U Blei, kiba don ka jingthrang ban tip ïa ka jingshisha, kiba don ka jingthrang ban tip ïa uta u Nongpynim, ïa uta u Messaïah. U Jisu u kwah ba kane ka briew ruh kan long kata ka nongmane Blei kaba shisha, ba kan phai na ka lynti ba bymman jong ka, kan ïeh ïa kita ki blei thaw jong ka, kan ïeh ïa kita ki blei ba ki kpa jong ka ki la mane ha kane ki shnong jong kane ka nongbah Samaria. U Jisu ruh u wad ïa ngi ba ngin long kita ki nongmane Blei kiba shisha. Bad u Jisu u ong hangne ba U Blei u wad ïa kita kiba mane ïa u, kiban mane Blei ha u Mynsiem Bakhuid bad ha ka jingshisha. Ngi tip ba ka ktien jong U Blei ka long ka jingshisha. U Jisu u ong ha u Ïoannis 17:17, to pynkyntang ïa ki da ka jingshisha. U nongthoh Salm ha ka lynnong kaba 119 u ong ba ki hukum jong me baroh ki long ka jingshisha. Kita kiba mane ïa U Blei ha ki sngi kiba khatduh, kita ki nongmane Blei kiba shisha, ki mane ïa U Blei da ka jingtip ïa ka jingshisha. U Jisu u long kata ka lynti, u long kata ka jingshisha bad ka jingim. Da kaba ngi tip ïa ka ktien jong U Blei. U Jisu u ong, kiwei ki mane Blei da ka jingbymtip, hynrei ma ngi ngi mane Blei da ka jingtip. Ngi donkam ban tip ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban tip ïa U Jisu hi ba u long kata ka jingshisha, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Lada ngi mane thala ïa U Blei, ngin ym lah ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Lada ïa ngi la shu ïalam, matlah da ki briew ngin ym lah ban ïohi, ngin ym lah ban ïohi ïa U Jisu. Ynda un wan ngin ym lah ban ïohi ïa kata ka jingim kaba U Jisu un ai ha ngi, ngin ym lah ban ïoh diang ïa ka. Ko ki lok ki jor, kiba sngap kiba peit ïa kane, U Jisu u kwah ïa ngi ban long kita ki nongmane Blei kiba shisha. Hato ngi wad shisha ïa U Blei? Hato ngi da thrang dik dik ban ïohi ïa U Jisu? Hato ngi don kata ka jingthrang ban mane shisha ïa U Blei, ban ai ïa ka por ka jong ngi ban wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin aiti lut na ka bynta U Jisu, ban wad ïa u, ban ïeh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei? Ka mat kaba saw kaba khatduh, kwah ban ïasam bad phi ba kane ka briew ka la leit ban long kum ka sakhi sha kiwei pat ki para shnong para thaw jong ka. Ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot na kaba 25 ngin ïa pule. Kata ka briew ka ong ha u, nga tip ba u Messaïah u wan, ïa kiba ki khot u Khrist. Ynda u la wan uta un batai ha ngi ïa kiei kiei baroh. Kane ka briew ka don ka jingtip khyndiat shaphang uta u Messaïah uban sa wan. Ka ong ba ki ïa ong kumta ba un pynpaw ïa kiei kiei baroh ynda uta u Khrist, uta u Messaïah un wan. U Jisu u jubab ha ka dkhot kaba 26. U la ong ha ka, nga long uta uba kren bad pha. Kane ka briew ka la sngew lyngngoh, kane ka briew ka la sngew kyndit. Haba u Jisu u ong, nga long uta uba kren bad pha. Hamar kata hi ka por ki synran jong u Jisu ruh ki la wan, ki la sngewkyndit bad u la kren bad kane ka kynthei pynban ym don ba kylli, kaei me la wad lane balei me ïakren bad ka? Ynda kumta kata ka briew ka la ïehnoh ïa la u khiew um bad ka la leit noh sha kata ka shnong bad ka la ong ha ki rangbah, to ale to khmih ïa u briew uba la ïathuh ha nga ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la leh, une u long ne em uta u Khrist? Namar kata ki la mih noh na kata ka shnong bad ki la wan ha u. Kane ka briew ka mar shu ïohsngew ki kyntien ki jong u Jisu ba u dei ma u uta u Messaïah, u dei ma u uta u Khrist. Kane ka briew kam lah shuh ban shu kun ha lade, kata ka dohnud jong ka ka la pluh haba ka ïakynduh ïa une u Messaïah. Kaba long ka briew kaba pop, ka briew kaba tngit, uta uba khuid jong ki Israel, uta U Blei uba la wan ha ka doh, uta u Messaïah uba ïakren kum kane ka briew, kum ma ka, lane kum ma nga, ka jingsngew jong ka namar ka jingtngit jong ka jingim jong ka. Ka la sngew phylla bad ka la sngew lyngngoh ba u dei ma u uta u Messaïah. Te ka la leit sha ki para shnong jong ka, sha kata ka shnong ka jong ka, bad ka la ïathuh ha ki para shnong bad ha ki rangbah jong ka ban wan peit, ban wan khmih ïa uta u Messaïah. Ka la leit ban ïathuh ba u Jisu u don, uta u Messaïah u don ha kata ka pukri um. O, lada ngi la ïoh pdiang ïa kata ka um ka jingim, lada ngi la ïoh pdiang ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ngi sngewthuh ba u Jisu u la pynim ïa nga na ki lynti pop jong nga. Ngin jin da la long kum kane ka briew kaban leit ïathuh sha kiwei ki para shnong, ki paralok ki jong ngi, ba ngi la ïakynduh ïa uta u Messaïah, ba nga la shem ïa u Jisu ha ka jingim jong nga, uba pynkylla ïa ka jingim jong nga na ka jingsniew sha ka jingbha, na ka jingtim ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Kane ka briew kam lah ban shu set tang ha lade, bad ka la leit ban ïathuh ïa kiwei ruh ba ka don ka um ka jingim ha u Jisu, ka don kata ka pukri ka um ka jingim. Ka la ïehnoh ïa uta u khiew, ïa ki jingdon, ïa ki jingtong jong ka, ban leit ïathuh ïa ka khubor babha ba u Messaïah u la wan. Hato ngi kloi ban ïehnoh ïa ka jingtrei ka jong ngi, lane kaei kaba ngi la leh mynta, lane ban kheiñ duh ban long ki nongbud ki jong u Jisu? Kane ka briew ka la ïehnoh bad ka sngewthuh ba kata ka jingai jong u Jisu ïa ka um jong ka jingim ka long kham kor ban ïa kata ka um kaba ka leit tong na kane ka pukri um. Kane ka briew ka la shem ïa u Messaïah nalor ka jingim ba la jot ba la pra jong ka, ka jingim kaba la jot ka jong ka. U Jisu u lah ban pynthymmai ïa ka jingim jong ka. U Jisu u lah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi kumjuh, ko ki lok ki jor. Wat duh jingkyrmen, lehse phi la hap sha ka pop. Kaei ka pop kaba phi la leh? Hato phi la hap ha ka pop klim? Hato phi la hap ha ki pop kiba bun jait? Phai sha u Jisu, u kular ban ai ïa phi ïa nga ïa kata ka um jong ka jingim kaba bymjukut. U la map ïa ki pop jong ka, u la map ïa ki pop, un map ïa ki pop ki jong ngi ruh. U lah ban pynthymmai ïa ka jingim jong ka, u lah ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ruh kumjuh. Hato kaei kaba khanglad ïa phi? U Jisu u la pyndonkam ïa kane ka briew ban long ka nongsakhi sha kiwei pat ki shnong. Bad u Jisu u lah ban pyndonkam ïa phi bad ïa nga kumjuh ban long ki nongsakhi jong u sha kane ka pyrthei kaba pop. Aiti ka jingim sha U Blei. U Blei u lah ban pyndonkam ïa ngi. Nalor ba ngi la jot, ngi la rem, nalor ba ngi la long kiba pop, kiba la hap sha ka rongphong jong ka pyrthei, u Jisu u lah ban pyndonkam ïa ngi kum kita ki briew ki jong u, kum kita ki atiar jong u ha kine ki sngi kiba khatduh, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, katno ngi sngewnguh, A Trai, ka khubor jong ka jingïeit ïa ka nong Samaria, kaba pynkylla ïa ka jingim ka jong nga ruh, A Trai. Ïarap ïa nga, A Trai, ai kata ka jingngeit kum kane ka briew ban don na ka bynta ban sakhi sha kiwei. Ïarap, A Trai, hapdeng ki jingjot ki jingpra jong ka jingim jong ngi, A Trai. Me lah ban pynbha ïa ngi, bad me lah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi, A Trai, ban long ki nongsakhi ki jong me ha kane ka pyrthei. Kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei baroh, A Trai, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.